Long beker kui kerteng jong try bau blay unong pen em jongi ujis Chris. Ai ku blay pi iwe pi baro. Walara nyimla banyak kendu kumnia. Namar la sau santli kita yo. Nyim shimla sho banyak kendu rengi songo yo blay. Banyi warna ka kubor ka jing ai ku blay pi. Ling ba ka ni ka jing ringdur ba ling ba ka ni ka kor sawa. Ski long yeng ki long sem jong pi. Ngai ku blay pi ki long kemi ki long pa. Rengga bagi kon ki keti. Ka pi shong lang banyak sngo yo kubor jong blay. Ban syak skor ya jing kai ka ketien jong try. Ngai skam men sim try. Unyo ban ker ku kersyani ka jem jong abat jong pi. Bang la ban syani skam how blay belong nong pen em ujong abat jong pi. Ka kubor ni ka janmiet ka menta kalong ban syani how try. La sot yang ni ka benta na po Jeremia kal nong ka ba khat nyo ka khat ka ba nyo ba khat opra. Jeremia kal nong ba khat nyo ka khat ba nyo ba khat opra. Ka ketien jong blay ka ong kum ni. Sup uta ubriu uba syani how try. Bat uba ka jing syani jong ulong utrai. Na ba unlong ka budiang ba tung hajan ki Ba puri lagi thier hajan ka wa. Ba unom septiang habuan ki jingshit. Henry ka haki selaj u ki longzer ngam. Pada ka senem ka barang rengkyang. Unom sumar kuslai. Lemni unom pep ban seiso. Sup uta ubriu ba syani how try. Bat uba ka jing syani jong ong ka ketien jong blay long utrai. Ka kubor ka jing yasam hang ni ka por ka phang pedeng ka long syani how try. Kaketian syania hang ni haka kitab Jeremia haka lenong ka bakhat nyo khat nyo kawan ra ki lightly ki kentian kaketian nong way kata kalong trust, confidence and hope. Kumnongin syania how blay kumnongin bu ka confidence ka jongi how blay kumnongin bu ya kata ka jing up kmi kermen jongi hakmat jong blay belong try jong abat jong pi kani ka ketien jong blay kan ayang abat pi ka jikai ling ba kan ka ketien jong try kumno ban syania how try ba blay ban poi sya kata ka benta ngadon quotation ibarat ibanya sam rangkat lepi itai quotation ilong kum ni kala syai jong ka gm jong abat jong pi kalong ka menen ka jong blay kala syai ka bangangam tip ka banja ayu yang kalong ka menen ka jong try nama try utip ulai ilut ulai sngau thulut kamut ka ai ka ban saja ka gm jong abat jong pi ka dai ka ai ka bro ka try ulai i ulai tip lut ha ka jingat nanti jong abat jong pi kani ka ketien jong blay ka keren yang abat pi kuno ban syania ban ngechkam ban watru ya ka jingger khu ba utrai ubu po jang abat jong pi ban poi sini ka jing syania ka kitab Jeremia ling ba mensim utrai ba keren ni ka ni ka kitab hakal khat ko pra par uang na ba uta ba syania ha utrai unlong ko buding ba thung hajan ki wa ka benta ka baningkong la pen seriem ya ba syania ha utrai kemudian ba thung hajan ki wa Kani kamut pa ka GM jongi ken ngilong kemudian ka jingkeli kawan ka ai pa kata ka wa ka bangin habjan ka ai kata ka wa ka bangin habjan ka ai kata ka ka bangin habjan habangi pai hi ban pek na ka ketien ka jong oblay u jisu ong hau yones kelong ba nyo ka hot balai penyo u jisu lo pertawang lara unu ngos liang ai ba wan hanga bat ba undi ru lara unu ngos liang ai ba wan hanga bat ba undi ru kata kalong bangi ngidang udieng botung jon kwa u jisu khat engiru bangin dan hajan jong utrai jisu habangin yo bandi na u jisu habo ya kendu ya nong Samaria kamu beriu bat kamu belehi ulah kerennya ka ulah peniya ka ulah pan naka kani ka nong Samaria kala kentai ka baningkong ban ai yo jisu na bakala ong ba kumlu meu jiu pan naka ka nong Samaria namar ki jiu nong Samaria ki jon ka jeri ka bajan hang ni habangi pek kenjat naga ketin ga jong oblay u jisu ong larapa itu yo to pan na pa pan ai u pan na un ai ko ga panum siang su lanu ru hakal nong ga basau jadi gospel Yohanes kada khat ga khat sau ga ko pan kut ini ketin ga jong u jisu ong kum ni henrai unu ru ubandi na ta ga bangan ai unom siang lanu ru henrai kata ga ga bangan ai kan long ga pukri ko ga bakersoi syaka GM ka obam jukut lara unu wan di na ujisu onom sliang su anul nuru bakata ka jing ajung jisu kolong ka bakersoi ka pukuri bakersoi saka GM bam jukut utrai kular yang abad pi ban aya kata ka jingdi shadow ka GM ka bam jukut ka bangin yat rengkat utrai uding ubatung hajan ka wa ubriu ubadan hajan jong utrai Jesus Christ ubakcet jing bam na utrai abangi puli ya kan ya ka kitab jong Jeremia kolong ka bakhatnyo kay tu shu ingi ba day tang ba utau dieng un bit un baha un yo ikisau yom kisau er ka bit babiang lut ki jong harga ketien jug blai ko ong kum ni ha ka benta ka ba ar ko ong kum ni kasnem ka barang rengkyang kan poi ka por jong kasnem ka barang rengkyang ngan puli ketien jug blai ko ong
Unom syakti yang habuan ke jingshit. Henry kasnam ke barang rengkyang unum sumar kuslai. Lemni unum pep ban seiso. Ni sautu orang kasnam ke barang rengkyang. Utrai ukam kular lupa bakan bit kan bianglut akaji imjong abat jongpi. Haki ke ibro. Namar ni sautu ba haba utrai ukular ya jihad nanti. Ukam kular lupa ke jihad nanti bagi niat kelam ke eryong. Ni kenmau ke jingkot ujisu ang yang ni lek siliang jong duriau Galilea. Henry udah ujisu ba kular ban lek siliang. Udah ujisu ba amang ni poi siliang. Henry hasiteng jong kata ke jihad nanti. Kalau ke eryong bagi jihad pelung. Ngitip ba haba ujisu la penjajaya ke eryong. Kila poi siliang. Aku orang rai ni kau mat ke belong ba. Ubriu ba syanya hau terai. Un mat hi ka jing shit ka jing kerang ba kasnem ka barang rengkyang. Ba ka jing at pelung ka jing emru jongi ru. Kila ban mat hak jing man kasngi. Kene di kau benta bu terai bu hak jang ti jong ab jong pikum ki briu jong belai. Utrai kam kular ba kan chu suk chu ba ba. Kin poi ki por ka bangin yah nanti. Ari utrai uang ka jing kular jong belai uang. Ba hak isnem ki barang rengkyang. Un sumar kuslai. Bat unum pep ban seiso. Kajingkular jong belai kalong. Bat unum sumar kuslai. Bat unum pep ban seiso. Wat apa yang kajing rang rengkyang kajing terkong. Bat kajing mamyo jeng iru. Eke ibro ki baidai. Hakaji im kemanis ni. Habangi pai syusyu naga ketian jong belai. Kadang kajing rang rengkyang. Hakabaidai bat kajing im mensiam. Kajing rengkyang hakaji bat kadok ru. Mentangi myo bat pertamanya slok lem bagi bangai ru. Henry leng bagi di kubon ngiyo di benta. Nginget skam bau turai unker kugersyan. Abang ngimyo syuk banyak slok, ngimyo syuk banyak kublai, ngimyo syuk ru banyak lek banyak wan. Apalah kerla kanglut igi benta barwa. Wat syeduk setelah kepertai. Nginget skam turai unker kuingi. Kum ki dieng ke betong ajan ke waum. Ini abang kecet jing baham no turai. Kadang ke secret hang ni. Ni poi di sekebalai. Ke ego penlong ya utau dieng ban survive. Lani ban la ban yai ni. Lani ban la ban permiso. Wat apa yang jauh tak jing terkong. Pak senam ke berang rengkyang. Keego penlong ya utau dieng ban yai ni. Benta ka balai pelong itu dia man yai ni. Kedi ki tiet ki jong u. Habangi puli ketian jong belai ka ongkum ni. Naba unlong kemudian batong jan ke wa Bapur ya ki tiet hajan kata ka wa. Ka ong ketian jong belai ka ong ba ngide bendong ki tiet ki ba kenja man sim. Ki tiet ki ba kenja belai. Ha ka jem jongi. Ha ka jire jing ba uturangi don kamman pemi ki tiet. Kita ki tiet ki long ki ba ngimla ban i. Kum mangim yo i ya tiet hau diang. Kum taru ya ka jinget jonga ba jongpi. Ya ka confident ka bangidan hau belai. Ya ka hope ka bangidan hau belai amnan bayi i. Ya ka trust ka bangidan hau belai amnan bayi i. Hari tang mangalu pi. Ha bangidan ka jinget hau terai. Ngila bandon ki tiet joka jinget. Tu akin kesam sya ujisu belong terai. Ujisu keren ha ka wain apa ka jingkran ka gospel Marcos. Kalau ngabasau ka khat basan ka banrio. Ka ketian jok belai ka ongkum ni. Tiu wei par ulahap. Halor ka jaka mau. Habam don buon ka kendo. Tiu kumni ru ulami. Naba kamlong jeliu ka kendo. Haba kala yang ka sngitie ula shit terkong e. Bat naba dan tiet ula yap rengkyang. Bat naba dan tiet ula yap rengkyang. Ka ketian jong jisu kong haba la shit terkong e. Haba dan tiet ula yap rengkyang. Balai u yap rengkyang namar ba dan tiet. Haki senam jong jing shit ba jing rang rengkyang. Orang ngimdan ki tiet ngin yap staino. Ka ketian jong balai ka ong pan udiang ba tung ajan ki wa Uba kitiet ki pur syautrai. Habawan ka jing shit ba jing terkong. Unum sumar kuslai. Lemni unum pep ban seiso. Kani ka long ka ketien ka jong oblay. Ka ba ay nga ba fi kum ban syanya skam hautrai. Ublong oblay unong pan em jong abat jong pi. Gidon kam ban syanya hautrai. Gidon kam ban ngait skam hautrai. Hakani ka ju hi ka kitab Jeremia ka lanong ka ba khanyo. Larang ipai syu pat hakan khot ka basan. Ka ketien jong oblay ka ong long belatim ya obrio uba syanya haubrio. Long bala timno ya ubrio uba syana hau brio hakawai bakal yang jok khot ka ban nyau kong bla kerku long ya ubrio uba syana ken haka limti ka jong trai uba syana hau trai baru bak jing syana ju long trai kini ka ketien jok blai ka wan ra yang abri pi kumnu haka benta ban syana aki brio bar kumnu ban syana hau trai ya syak ban nga wan ra iwe ju knai beret ladon we usim ubang ju tip yu kum usim Alexander the Great. Udan lightly ki wishes ki jong u lani kita ki jing kerpar ki jong u haswa bo unyam usim Alexander ula shitom bah bara bola shitom hado kata-kata lasdang seba unyam uai ki lightly ki wish hak jingat nanti jong u ka wish ke bening kong wang hak jingat nanti jong ong kum ni ko wish kong ki doktor ki ba sumarenga ki ban ra ek senduk jonga nang ni shedu sha ulum jingdam nang ta ka ba ar ko ong pat kum ni ko wish ka ba ar wang ba kin siang da ka ksiar kin siang da ka rupa
Nadu na yeng jonga, nadu yeng siem, shadu ka bentaban tep yau. Berkabalai uang, kin sei ya ka keti jonga na senduk. Ki menteri, ki bakraw batri, ki baidan hangta, ki doktor, ki nong sumar dan hangta, ki lai pet yu siem, marka hukum siem kalong sikentien bat si hukum, ki nong kus siem ngin liek ya kata. Henry nak balai siem ngin kapan liek ya kabenta. Usiem uang kum ni, ki doktor kin ra ya senduk jonga, namar ba kin sngaut khu ba. Amdan ki doktor gawa pan pelaj em yang nang ta pin siang na ka kesiar bak rupa ya ka lentia jonga shulum jitam bakin skau thu bak ai kai borok ka jinglum jonga ki hima jonga kim don ai kim long ai kilong tang jing siang kecat sudah barka balai par uang sei ka keti jonga sabar ban pen ithu iki brio bakumbang awan thli sakani ka perthai ngan lai thli ru kumta tin mar kata kadau ka deyengi ke ban syariat scam how try ubulong blay unong pen em ba unong kerku ya ka cim jonga ba jongpi utrai uang wat syania hakibrio namar long bala tim yo ubri ba syania hakibrio tungin syania how try uba angi ke jinggerku ke jingger syana ka cim jongi ni mat ya ka jinge hakani ka por ka menta ni syam shitom ngilai duairu ba kani ka jing shitom kani ka jingpang jong covid-19 lani uta virus uba unum long ban wan hakani ka jela jongi henrai ublai ul syak ki boro bikin ja ngin duai bingila ban yai ni scam how try hado ka bukut jong jingat nanti jongi ai ki bangai ki jong try ki perlok ki perjol ki besngap ik khubo jong blai ki nyop diang ya jinger khu jong try ki joki to blai nger khu pi ba shak skor ki jong blai to long ba shania how try ha ki e ki bro ken mauru abang shania how try nginum yo lo tang ga besuk ki e bro utrai kur khu ngi to long da ji jong blai to blai nger khu pi